Shlong ke kubor ban puli japi nu ba ku paling do. Kimat ki bakong san jong ke kubor. Ban pen kre kilat jingeda ni jingwan na ka jingwan ke lang teri yas khot jingi kendu lang bakir ki menteri rang ba du Narendra Modi ya ki menteri bat ki he sarkar. Praspa langut ki bayo jingpang COVID-19 bat arpusangut ki balaklat no hinin gesngi ha Meghalaya. Mi buan ki sengtrei man sngobha bat riu shimet hanong ba Shillong ban yarap eka sarkar ha ka jingile persya eka ni jingpang klam COVID-19 bat palat arpuwe klur prapo lak ki tika yada COVID-19 ladab man pha shiki jilla bat Union Territory ong katanat ka kwat ki khia ka sarkar India. Hashwaban mi iki kubor ki babniya tungine sha skor ki jingpen bana ki badon kam. Namar ke jingkiu ki bayo pang COVID-19 ha ke jela ngi kerpa epi ki parlok nong sngam ban sngobha ban long ki ba pikir bha de bot renti ya baro kilat jingeda ban na ka benta ki tu ki bala palat sau pusan snem garta ki bradep yo yautika ha ka wat baningkong bakin sngobha ban shim saya ka ya ka benta baar kat kum ka por balabu sumar bhai ladi de ka balle ekini ki laitli ki jingpen lin ki badon kam deng bhai ki jingda shintu ne khmut ne ki mas penjengai iwe na iwe pat ne social distancing but site khu bhai kikti but durkmat but mentangi ne kmi eki kubor ki babnia khatkar ki menteri rangba du Narendra Modi yaki menteri baki he sarkar bane trailang bat ki sarkar jela ha ka baplai eki briu ne ki jaka badon jingma ne ka jingwan linchok ke lang thari balatip kum ka cyclone Yas ka balak kmi lenti ban poi ha West Bengal bat benta bashate ka Odisha ha ka janmet sngi balang Umudi ke jingalang bakirki hinin kesni ula kemi bnia ke jingpin kre ki sarkar jela bat sarkar pedeng ha ka ban yarap na ki jingjulor bala banwanra da kani ke lang thari Yas ula kentu ya baro kitna trekam ban pentikna ba ka jingpin kinria ki briu ne ki jaka badon jingma kan long ka bakloi ka Meghalaya hinin kesni kala saki ki praspa laingut ki bayo pang COVID-19 bat arpusangut ki balaklat no naka na ki bayo thamai sauspa Prapusaw kidai tang na East Khasi Hill kat ba marsan pesan ngut na South West Khasi Hill but West Garo Hills but kiwe ki district haga jela haka wei pat kiliang san spa san pulangut ki briu kilayo jingkoit na gani jingpang but na kini lai spa khandru ngut kidai na East Khasi Hill but ka district East Khasi Hill minta ka don 100,000 shispa nyu san ngut ki active case but da kini baro ki active case haga jela kilong 9,000 ruspa prapu arngut Bon kali ki seng bhalang ki kenhuan bat riu shimet kilami shakmat ban ai ke kti ke jingerap ya ki badon kam shisha hakum gani ke por bawan lap kahiran ka jingdon ka pangklam COVID-19 bat ka jingkhangdam kalakta shibun ki briu khamtam ki toy ki badon yoni khnyang jingpang ki badon kam ya ke jingerap ka ba ka sarkar ringkat ki bor bakadon ban yarap ya ki baduk lami ki kenhuan bat seng tre man sngubha kumbala long ha ka snem baladem ban no senyang ya ki badon kam shisha ka jingerap ki kattu ka ni ki riu pau khmat ku Kailash Verma ba Michael Kharsantiu bat kunju ki kan huan jai bin riu sik kila ai ka kti ka man ya ka sarkar ha ka jingele persha ya ka ni ka khlam katanat ka koi ke khia ka sarkar pedeng hinin ka sngi kala yatu bahadu mentala de ban penyo palat arpuwe klur prapolak ki tika yada COVID-19 shaki jilla bat Union Territory kani katanat ha ka jingtho kala yatu bakini ki tika la penyo klem jingsiu bat ru lengba ka jingdon kam na baro kini kitika bala penyo shakijela ka jing pendan kam lut eki bakentu bru yeki bab sep a kalong palat khat khandai klur khandai pholak dos katanat kala yetu bakidang don menta palat shiklur khandai pholak kitika hakijela bat Union Territory ban ai shakipai ba laban rabru basa saupo hajar ndrus pa sanpo dos kitika kiladon halenti bat bakijela bat Union Territory kinsayo pedeng hapo kilaisni banwan Kajing aitika kalau long kawai ni kilat ke bakongsan jong ke sarkar India banyada bat yale ya kani ke pangklam ringkat kajing penlong ya kajing kmi ibnia bat ban bud dien ya ki kendon baki briu kidi benle hakum kini kipor kajing bu kerteng na kabentai kajing aitika ha Meghalaya na kabentai kirta khatpra hadu sau pusau snem lapli biang nadu kapor khat arbaji shiteng sngi hinin gesni la ban bu kerteng de ka balai ha ka website www.cowin.gov.in kumban supen kan mau badang shen ki babun ki pai ba kela shem jing ban yo jaka ban bu kerteng link ba kani ka website melor ka jing bun pala ru ki briu ki ba persang ha ka ju ka por ka ba penlong ba kini ki jaka kindap no tang shi khlep mat maria pelai
Nakani la saki ya ka jingdon bun ki bah pedeng kani kereta khat pra hadu sau pusau snem ki bah pen ko ngu yeladi ya ka jing tha banwan aitika na ka sorkar. Kani gede ko All India Radio Shillong ka bawan lam shifi ya ki kubor. Nagadaw ka jingnang kiu state ki bayo pang COVID-19 ha Assam u Menteri Rangba Himanta Biswa Sarma ulab tha ya baro ki Deputy Commissioner Bandon kalat jingkmi bnia ban pelait ne kajing sapreng uni uknyang jingpang nai ki jakasor shakinong kendong. Habakren shaki Deputy Commissioner baki he pulit lengba ka video conference nen gesni u Menteri Rangba uroong bana ka daw ka jingkiu state kani ka jingpang ladon kamban shim ye kilat ki babyang tam ban yada na ka jingnang pur wat shakishnong nong kendong. Kumtaw la kentui ki banlong ki bapek ngor bha halor kani ka benta. Hagani ka jingyalang Sarma walaupun pauru bawat laki don ki district ki balas dang hier ka jingdon ki bayo pang COVID-19 ban ula betha ki he pulit ban pendon kambe ya ka curfew bat ban khang ya ka jingrung jingmi na ka wei ka district shaki wei pan. Kari India kalanang yai saki ya ka jing kiu ki bayo jingkoit na ka jingpang COVID-19 khambun bane ki basakta. Haki si posngi baladap tat hadu kasni sejain ka jingdon ki bayo jingkoit kala tambun sha ya ki bayo thamai. Barhaki arpu saw kenta baladap palat lailak san pusan hajar ki bapang COVID-19 kilayo jingkoit. Barhaka ju kapor tang kumba arlak saw po hajar praspa saw po arngun lasaki ki bayo thamai habaro ka wei Badai kini ki jingyo jingkoit kari kala kiyo haka jingkeng ke balong prapu pra point laipo na kashispa. Ha Assam Katnan District Information and Public Relation Officer ha Golaghat kala shim ka sinjam ban ai jing hikai bat jing penshai halor ki kindon bayade bat ke jing pang COVID-19 kerpang na ka bentai ki tu ki badon ki jing duna ha ki khotmet ka bitika Goswami ka wei ki samla puli kala pun kre ka video ka ban ai jing hikai ki lengba ki sign language ringkat ka jing kershan Public Relation Officer ka banlong shisha ka jing yarap ya kini ki briu kani karukom kani harap shibuni ki briu mendon ki badan ki jingduna ki department ban tip ki kendon bayade bat kani ki jing pangklam COVID-19 ha Assam koloniap nringut ki erang ka kinhun king atiar Dimasa National Liberation Army DNLA ha ka jing siat markliang bat ki pulen henin gesni USP ka Karbi Anglong District Pushparaj Singh ulayatu bakani kala jia ha ka jinglek kenra ki pulet hadan siri ka badan ha kaput ka Assam bat Nagaland ha ka balai tu ru bakani ka kenhun ka dairu ka badan kti ha ka jing peniap yo wei bri pai ba hadan siri ka bala jia ka khat khandai terek mentau benai hashwa ban pen ko ri khubor sachi sin pat kimat ki bakongsan ban pen kre kila jingeda na jingwan ka erlang thari yas khot jingi kendu lang bakir ki Menteri Rangba du Narendra Modi ye ki menteri bat ki he sarkar praspa laingut ki bayo jingpang COVID-19 bat arpusaungut ki balaklat no hnen gesni ha Meghalaya mi buon ki sengtre man sngubha bat drivshimet hanong ba Shillong ban yarap ya ka sarkar ha ga jingele persha e ki jingpang klam COVID-19 bat palat arpu weklor prapolak kitika yada COVID-19 lada ban pha shiki jilla bat Union Territory onggatanat ka koi ki kia ka sarkar pring bat katu ki khubor kilakut ki balawan shepi na ka All India Radio Shillong ni penkenmawi pi ki palok nang sngap bang ini so ba ka Delhi Station ha ka por prabuji na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ka ban buat pa da ka khubor ka tin pareng ha ka por prashting kini ka dei ka All India Radio Shillong